parlok ha ka ban kong ngi pan pau ke je songo yu blei ha ka ba sai sian pan ha ka ba kum gane ka por ula pan sham yang ye phi pat kum juru ya ngi ki pa pa iwe pai we te ayu shung nong kumba pila i da la ki jong ki kmat na koi ka por sha ka we pat ba ka ta ka jing sham ka jong ki para kasi ki jong ki kalong ke ka ba ngimla shu bangin priang bat ha ba kum gane ka por phini i ya ke ka ba le se ka ba nyar ban i ha gini kisngi ambat kalapan pang shisai ka donot ka chongi but kum joru ka chongpi iwe ha ba kum gani ka por ha ka ba ka ne ga jingja kalapan phalang ru ya gi jingmur ki jing perkhat ki chongi abat ka bala pan pusan ru ba barabor la jutip ya ka ri khasi kum ka ri tip bru tip lei han rei ha ba pech pat ya ka ne ga jingja